Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha ka step phyrngap jong ka 1 tarik u Jymmang 2025, ha ka por 3 baje eiei, ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka kali ha Patharkhmah PWD Junction. Na kane ka kali la lap hynriew top ka umphniang diesel kaba la poi kumba 230 litar eiei. Ka dei ka diesel kaba shah tuh na u tower jong ka Reliance Jio uba don ha ka shnong Jirang. Hapoh kane ka kali ki don lai ngut ki briew kiba la phla ruh ba ki dei ma ki kiba tuh na une u tower. Kine ki lai ngut ki dei kiba la tip kyrteng kum u Marsing na ka shnong Mawtari, u Rubran Langi bad u Richard Sliang na ka shnong Umkra, Ri Bhoi District. Ki pulit ka Patharkhmah Police Station ki la ïathuh ba kine ki briew ki dei kiba ju mlien ban leh ïa kane ka kam bad yn pynshitom ïa ki katkum ka aiñ.